Kasenjuk ikli nong sen charge nong mau sen ramblang menda kasengi kap san terek unai weng ajab san kala let banyak kendu yau Rajiv Ranjan Project Manager jong ka Fedco kabala ai kerteng shaka Sai Computer Limited jong ka mau sen ram subdivision bat kala labakan hi ka company kam doni ki kot ki sla ki babyang nado ke NOC bat ka trading la kalong na ki shnong bat wat na ka district council. Namar kata ka jingnet banyak kendu jongki ka long hadin baki lawai ke executive committee namar ka jing samjar jong sarkar halor ka kai phon ba ka sinjuk kala pha ban persha ya ka jing ibor shaka Sai Computer Limited ya ka jing penyai boarding hakathan mau sinram ya ka kenhun jong ka sinjuk ki nong yalam da uba Hyamdor Rapsang ubade chairman bat uba Kerman Shangdyar ubadai usketri ka sinjuk ki kli nong sen charge nong mau sen ram blong. Kumta nakaliang ka sinjuk ka persya ban penya chakaman ya ka kam bat tang kata ka sinjuk kala shimikarai baki rangba kin sange siu belait shipor karba la ban weng ya kani ka company namar ka jingkwa jong ka sinjuk bat ki pai pa nong shong shnong kathan ba ka MEPDCL department kan shim hino ban penya ya ka boarding hakathan bat ka ne ka de ka jingkran ka bashai ba ka de tang ka sinjam ba ar ba ka sinjuk ka shim ha ka ba la da ka sorka kampatiaw ya ka ne ka jingpan sange kila ban pelong da ka jinge ki pat ba na mar ka jingkali ka mi ba balai ka sorkar ka ai tang ya ka mausan ram subdivision la da ka yonong henry kala de ban idea shabaro ka wei ka jila khanang ban yonong khambon Kwa bani thu hang ni ba nakaliang sajisin bat nakaliang jong bani ka sunjuk jong ikri no charge nong jong ka box ram blong bor boy hadian jong ka jala meeting ke bagi dak kolong bani ka po shi baje ilawan ya kendo mata yo ni project director jong ka Sai Computer Limited di project manager jong ni ka Sai Computer Limited hakabaka ni ka MEPDCL kala IT siapa ni Sai Computer Limited pani kendu yaki bat bani thu lagi yaki ke ba ila de pihak syakmat ila ban pentemau nang ni bah tang hak atrik jong uli u benai ilawan bani kendu yai ba metba bade minister in charge jong ka bawa bat ban bu hei ya ka memorandum ka jingkat pat hei pada kalian jongi kum ki patba jong kani ka dong ka thai mo senram da ka jingya kelilang kini ki kli no sha baro ni sngodai da ka wi gasur ba ngien persya hagabe dei bat ka jing ai shiki company ya kani ka mosram subdivision ki patba ki babun le si ki kwa ban tip ya ka jing shisha ba ka jing ai ya shaki company tang ya kani ka mosram subdivision kala jia ha usnam arja khatda abaka MEPDCL kala IT sya ka Fedco na kebentak ke kontrak ship host nem ketika ship host nem kampat kot dari na kadau joki kendrum ki babun lapan sangek no ya ketika kontrak batki bat menta na kalian joki MEPDCL kala IT biang sya kani ka Sai Computer Limited ni na kalian jongki klik nok sensya hadin bangil experience bat ngila ma ya ki babun ki jing jong ki patba ki bapenon kam ya ka boarding electric da ka jing bom ya smooth hu jingwat bat ki bun ki kendrom ka jing bom ya bet ki babun ki snong ki thau ngila shim tam ka wi garai kalong ba ka MEPDCL kan shim ti hi dalade bat ba kambit bat IT shakino ki company bat shushu nantang is nguthu ka jingwan ka jongi bani kendo menta yo ni project director or project manager jong kani ka Sai Computer Limited kalong ba katkum ka jing nguthu ba ka jing tep ka jongi kalong ba shimyo ya kanu ka NOC ba unwan bu ya ka takat na trikam jongu hangni hamau senram bat ban pentrei kam ya ka takat kam hapo jong ni ka subdivision borokaway di bangilai kendo menta yo ni project manager kajing itu kajung u kalong ba shimyo lani upat yo ya kanu ka NOC
Te halor jong kata ka jing bom yo NOC ke jong u kalong persya ya kiri kom ya kiriti traikam jong ki dor barsnom ke jongi ba nengkom kino ki company dan kino ki non driver ki bamot banwan sengkam sengjam hapo upol usam jong ka khasi janjai jongi nengkom ki don kam ban yo NOC henry ka clear menta ka shai menta kalong ba na kalian jong kani ke company kam pachmio ya ka NOC bat ngira ong yaki ba ngi aipor yaki tang sitayo ba kin penbiang ya kita ki berfait balada kimla banyo ya kita ke NOC na kalian jongi ni ong ki bagi di ban sange sisendan ya kali kajing traikam mar kalong bean ban penyang ya kita ki company ki jongki ban traikam klem da yo ya kata ka NOC pat syusyuru kata ke NOC ngasukran hange benta benjai namar kamut tang na kawei ka dor barsno banyo kita NOC namar kajing operate nani kajing traikam jogni ka company kan long hapo ka subdivision berkoi bat kani ka subdivision ka kan thop daki ars pa tam le sik tali gisno diklem kajing manjur lang jo kita gisno barokai patam tam upai ba da ka basai ka do basnom kanu do basnom kamla pan ai ya NOC sya kanu ka company namar ngimla pan kit kli ngimla ban tip basashi posnem kani ka contract bat kani ka sai computer limited kai kebanjia yau pai ba bobon tina kata kadau ke jingker pat ke jongi bat ke jingker tu ke jongi ya kani ke company bahkan le swai kita ke badon kam baro bat ke jingpen kan mauru kalong ya ka state government leng ba minister in charge jong ka power ba hadin bagi ladap ai ya kani ka memorandum bagi jingper sngau na kalian jongi ba ka MEPDCL hi kan shimtino ya kata kam kumbaka lem ha ki wei ki subdivision ki division ki per hapo kani ke jela ka jongi ndai ka bangi tip kalong ba ha khasi jantia tang ya ka mausun ram bor wei o tang ya ka mausun ram marwei ban aish ki company tingi ko amat ong ta lada ka don ka jing bha ka don ka jing mentoi ka don ka jing yono haba ki aish ko company bali phim ailem shi ki wei ru bat lada ka snew kata ka jing aish ki company bat ka pendu nong ya ka tena kumbalat yathu kan adu ban penkhen no eka contract bat ka fet ko balai phidang continue ban aishu shiki company kani ka bo eka jing ka bo eka jing ma yangi ki bapan kam boarding bat ka jingkit kli jungi ko pinong sa shnong ru kalong nak mentau pat ba babon bat ka wei ka ba kham don kam ka ba kham ka jingdu ka ba khrau kalong ba andang ngilawat bnia ki wan ki scheme na po central kum kani ka RDS ki badai ki one time scheme kini ki one time scheme ki ban wan ra i jimatoi ki ba bon ki pat ba ki bala shot out ki boarding electric ki jongki na ki dau ki pending bills ki ba bon andrei ki ba play kini ki pat ba ki ba bon ki dei ki bril ki ba dok ki riu gan thei ki long kemi hadin ba ke jing bong la su kan siwi ki belai lengba kani ka RDF kadon ka subsidy andrei ya ka tarung itu tek mamut lada don ka iki jing kata iki pat ba akani ka dong kathan ka jongi sashi post nem ngindu iki ba kom kita tingim kuasu ngin chupun kot swatang kata bat ngin pet ke na kalian jong ka na kalian jong minister badi pet ya kani ka trat wei badi banle pada ka bidi bat kani ka sai computer limited ru nila de ong lupai ki ba la friday kin penci kena ha ka bidi bat kita ki si bagi wei lem kum ta ki di ban sange chesundan ya kani ka jing tari kam ka jong